Da ka jingsko kia ka bajur halor ka jinglong jingman jaka surok umroi bypass ha ka babun tali ki minsim breu kila du tang namar ka jingja accident ki bajuja na ka por na ka liang ka umroi constituency people's forum kala dawa na ki bor ka national highway authority of india bar kumjuru na ka sarkar jalla bantei no ki footpath la ni ki jakaya jaki pajba ki papaka harur ka ni ka surong Nakaliang juki nangelam ke umroi constituency people's forum kina lej ban jurib iki katu ka niki benta jong kate ke surong bad ban wat jing tip niki paj ba halor ke jingdan kam ke kongsan ya kalenti ya kejat hasidan ter ke surok umroi bypass katara du lat umroi hadu bhoi rembong Nakaliang dong ngal dong paslong ke kai jam dia apa habang yang kamsam jali bayat bayang nung tenak cross na sedang surok kampak na school balai kubuan mo surok siburi i man saw kedon ala pa ada ka thain kadi ke jungi nama nambakla kuma chipau ale khlangut juga chatra kali kat kum ke jing i jungi ki sambutan hang ni nama kijja biden lapun ha te tang na ka benta ka jing bomdon jo kini futpat becem jing ya u nong le nong wan tam ya ki nak school kin ba dang ya red ba kin hap ya kan ke surong tang futpat ka badi ahmad ka baca ahmad do ban badi ban yo ke nya kata nang ba kinong let nong wan kin yo ban let ban wan da ka ba suk da ka ba long bom nom don kin kano ka jing ma nama ba ki ya klem ka futpat ki bun ki kali ki bayang te kala ban wan ka jing ma ka jing ban sau kin Habakran bikinong thok bor ba Gilwajri president ka UCPF ulai thu baka sanghi kala sakhi ya shipontli ki jingja ki basngosi hashirin ter kani ka surok ba jang ka umroi bypass naga daw ka jingja accident ka bana ka por ulai thu ru baka jinglong jingman ka bamchong shngan jo kani ka surok kala bu jingma shikat dei wade ka lek kawan ki paj ba khamta mi ki khenna school ki bajuyat man ka sngi na kani ka surong i tap da ka jing songkhya ha ka bayadei bat kani ka jingja tabala depja hakini kita yo baladap jing accident jong wei long kini bat habangi perkhat gi balalek ki slam black kan nongot chu ki ba pasha ki balamat jing accident jing cha songsi te na kaliang jing kum kaseng ni yang hangni ban sakhi kini jingja baro ba kum kaseng ni kwa ni demand gen ni kwa ni dawana ka sarkar bala kunumno kadiban ai ya kani ka footpath ha ka bai dei ha kalek kawan paiba kalek kawan jing kina school bat ha ka bai dei bat ka imlang salang khna mo ra ya ka jing ka jing yada nam taki nong de nyangwan jingi te ka footpath ka bangi dawa man ta na ka sarkar lang baga ni ka ne hai kolong bai ka dei nadu nalat umroi sadu sabai lembong kata ka bangi dawa da ka teng ka jingi na ka mata ki jing biang jong paiba kumangi ki jingja ki jing accident namar ka jing bom biang jong di footpath ka jing bom biang jong ka jinge jong kani ka sarkar lembah kani kene hai kasu bu tang kini ki srok na ka jing le jong wan ko handring habangi kum ka sengi lade ban khip nya ka bai de bat kane long bangi i kan bat kina khol ki bre ki balek ki bawan ngami i ba kata kan don ka jing sngo singai kumangi supai minta ka national highway ka don ni ka srok reina ka srok sia kani ka khando ka bangi yan kadon tan report ban nyopot te habangi ya bisa lende jong kata kala don kanala tham da don kita ki footpath ki babiang te na kaliang ka seng ni tawana ka sarkar ba ka dei ban le no mandori kane bat menta ka sngi ke jing kran jing ni kalong ban panpau pai ba seki pai ba lengba kani ka seng ka jingi ba ka seng jingi ka yang ha kata konong rem ban pej ban thmi nam ta jing bit jing biang jong pai ba kumta halor kani ka benta kani ka forum kala dawa mardor na ki borg NHAI bana ka sarkar jilla ba ka David bentei no mardor ke renti ya paj ba ka papaka khnang ba ki paj ba nong le nong wan khamtam ki khenna school kin khamsngan ha ka le ka wan haba ki jam na shiliang ka surong